Paralok parajor, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel ka jong nga, bad sngewbha ban share, like bad ban subscribe ïa kane ka channel ka jong nga. Bad nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por ba kumno phi dei ban peit ïa ki spam comments lane kita ki briew kiba comments ïa ngi khlem da peit shuwa ïa ki video ki jong ngi wat tang shi minit ruh. Katkum ka rule jong ka YouTube, dei ban peit shuwa ban subscribe shi minit shaneng. Te kumta kumno ban check ïa kita ki, kine kiba subscribe hangne ki lah ban shah weng. Te kumta ngi dei ban peit shuwa shi minit shaneng, nangta ngin sa subscribe bad like lane ngi lah ban comment ruh. Te ha kane ka por leit beit ha une u Chrome khnang ban peit ïa kane ka kiei kiei kiba ngi lah ban check. Leit hangne u Chrome, nangta sa, nga la dep ban peit shuwa. Lypa, te ngan cross kito, nangta ngan sa pyni ïa phi ba dei ban leit hangne u YouTube Studio lane phi lah ban type hangne ruh youtubestudio.com. youtubestudio.com, kane la don lypa hangne. To, nangta sa leit hangne ha kane kaba dei hangne YouTube Studio. Nangta sa leit hangne ruh continue to studio. Ka slow ka net jong nga namar ba slap. Tharai ka slow palat. Uff. Peit kumto. Subscriber jong nga ruh ki la nang hiar, nang hiar, uff. Nangta sa leit hangne ha ïa kane ka dur comments hangne. Oi, kito. Peit hangto, touch hangto. Kine ki comments phi lah ban ïohi baroh ki comments. Te kine ki la don ha publish, ka mut ba ki la dep ban peit shuwa ïa ki video ki jong ngi, nangta ki la like, subscribe bad comments ruh. Nangta ïa ki spam pat leit hangne, oh, kumne. Kane hangne ba ong likely spam. Ba ïa don, ki don haduh 14 tylli, nangta sa touch hangne. Kine. Phi i kine. Kine ki dei ki comment spams. Kine ki lah ban shah weng ynda ki la dep ban subscribe ïa ka channel ka jong ngi ruh. Ki don haduh 14 tylli kiba comments ïa nga khlem long ei ei. Mynshuwa nga, ngam pat tip, nga ju subscribe beit ïa ki. Hynrei mynta haba nga la peit, te nga la ïohi ba ki don hangne ha ka spams comments. Te ta, haba phi leit hangne publish kine te ki la peit lypa bad kim lah shuh ban shah weng lada kim da unsubscribe noh da lade hi. Te tang kane nga kwah ban pyni ïa phi ha kane ka por, te sngewbha ban share, like bad ïa ka, khublei shibun.